Ka video ka bla sapriang ka bapan i jing sha bom sha Shoh ka wei kan thei hagi Shinrang ha West Garo Hills district kala penlong ki bor pulet ban kem henru ngot ki balak tak ti ka te ka kan thei kat hadu ka pon no phai sngi jong ka ar phnyo tre ujel leo ar jar pusau kumban shukdo ba ka te ka video kala sapriang ha ka ar pun reu tre ujel leo ar jar pusau ka bapan i bat ka te ka kan thei ka ba sha patrong bat sha ti da ki se hagi Shinrang ka bala jam na ka ar pusan tre ujel leo ar jar pusau ha ka wei ka plau skol ha lower texta gre hadamal asim police station dadengre layo i basau ngot ki Shinrang gila bom la Shoh ekte kan thei hakmat upai ba ubal shu yeng pet kai bana ka jingyo okem ya ar ngot hakasngi baladam ki pulet kila yo Shoh ban kem sa sau ngot ki wei pat bat sham bagi dei hi ki Bahaïing ba jan jong ka hi ki ba Shoh eka kat kum ki khubor la ong ba ka ar santrik la khot hajer ya kate ka kan thei namar ka jing kno ba ka don Jingïadei sop bat Uwei Shinrang la ong ba hadit kate ka jing khot hajer ki Bahaïing jong ka ki la patrong ya ka bat bom da ki ding hakmat upai ba kate ka jaka la register mukaduma ya kini ka jingja hatura women police station bat ka jing toket kadang ya chakmat bat halor kini ka jing sha Shoh kani ka kan thei na kalyang ka Meghalaya State Commission for Women kum jo ka Assembly Committee on Women Empowerment ru kilami chakmat ban tuklar Kumno ba raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kirashon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 don Jingïadei kumno. Yo i ya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni jingbam plus F pat ngila banyo ne ai. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upat ba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat ki Longkmie ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro ki longyeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya